Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Epi baro kini kilong ki kubor bamta kasngi. Ya ka studium ka badan harong jeng East Karhul District kabla pli do menteri rangba ka jela ukorat ki sama men haka khat outrik ursaw ajar pulai ya ka balashna ka jinglut kumba kendai poyang arpusan kulur. Ketika studium ka de jong ka East Karhul ka balong ka caka le ka jong ki pat ba kadong kathan ketika caka kilapen pau ka jing songu ya ka sarkar MDA tu. Haba plia ketika studium haka jing don lang menteri ka tanat kami ale kai uba syakliar wajri bat ki amet ye ujimi sangma ba ropon momen nakaliang ukorat ki sangma haba pet songu ya ka jing kren haka jing yalang pli mau norem ulo ong ba uken mau yok pa jong u PS sangma bam kwai hadwar uble ubadon ka jing yade ka bajan ba bat ki brio jong ketika rong jeng ulo ong ba ka jing snai ketika studium kadeka we ba ka jing i jengai jong pa jong u PS sangma nakabenta ka rong jeng habaya kron ya ka jing kiyo jong ka sport bat ya ka jing te studium hakisan snem balalen ka sarkar kala pulur adu saus pa klur ai bat ban yanu jore ki sausan snem ki bladem ulapen bena ba hakini kesan snem ki ban sawan ka sarkar kan pulut kumba si hajar klur ha ka ba on pen bha bat bante ya ki studium ha ka jala jongi ula ongru ba ka sarkar kan pen bha adu absen tadi ki madan football bat ban siang dau plang plastik habaro kawe ka jala mi khlaya ula ongru baka sarkar kan ai bun teli ki ken jajing le akai nang baki khana samla ken pendon kam ya kani kalat ka kabu ha kani ka sport program ka badang ya chkman ula pentep ru menta usnem ya ka megla game on sa pelong hatura ha ka ba on shim beta dalai hajar ngut kinong le akai na kaleng ka jalami kalaya ula ongru ba ka jing tumu jo ka sarkar kalong ban sna bhai ki chaka le akai bat ban pet ba ki khana samla ken yo eki ya karan san ban pen iya lagi jong kisam ba karan ha katika jingalang menteri katanat kami le kai uba syakler wajri loong ba ka sarkar kan ketiu ka spon ha megalaya loong ru ba ka jingalam jong okorat ki sangma ka sarkar kadang ya itrei ha ka ban pen bhai ki jakai le kai ha borok jella megalaya loong ru ba ka sarkar jella jongi kan long ka sport capital. I would like to thank Ba Shaklir Wajri, our Honorable Sports Minister, for having sanctioned this particular project for Rongjeng constituency. On behalf of the MLA and all the public of Rongjeng constituency, I would like to express my sincere appreciation for your concern and for your generosity in giving this stadium to Rongjeng people who deserve this stadium and have not received the infrastructure for a very long time.